Kasang hinyo trip youth council mentakasni kalai tarik uyayong arajak rafulai hapo ka janglam jong uba roy ko person ram general secretary jo kasang kal khang talano ya ka office rekam jong ka karuna trust ka belang ka company ka bashimwa ben pinyat ya ki khatwi teldi ki primary health center hapo mekhalaya ka jing khang tala ya ka office rekam jong ka trust kalong hadin ba ka ni ka trust kalawang kam jubor ya ki ANM lani ta ki nurse ki battery ha ki PSC ki ben hapo ka jalam mekhalaya baru ko person ram boleh tu bahana pereng kini ki belasyak wen kambaro kita ar penyongup ki kentup ru ki khalangot ki enam nan ki samna try jela ki battery wat adu shfol ne khatsan sinam ru baru long bagani ka jing kam jubor jong kani ka trust ya kini ki samla ka ta ya ka yeng ka sam ka jongki bat kum juru ya ka kamai ka kaji ka jongki long bagani khang tala kendet ya kani ka trust ka long namar bagani ka trust ru kalau ajing tip nanti ka termission letter nanti kata ka jeng kam jubor ka bakendet kendet ya ki kam dai por ya ki bakin persyaran ne bakin register dan bikin yo ya ka certificate na ka Nursing Council of India jingwan ga jongi na kaliang joka seng mata ka siyang ya po ka office trekam dong ka Karuna Trust kumangitip ka Karuna Trust ka di gawin ki trust ki ba ka Sarkar Meghalaya ka IT ban penyat ya ki PHC ki badonang ni po Meghalaya kumangitip apo rilum khasi ba jantia ki don khatwi tlik PHC ki ba ka Karuna Trust ka penyat hakaba ka thungi ki doktor ka thungi ki nurse KNM ki GNM bat kiwi ki nong tray lengba kata ka jing yate agreement baka Sarkar ka belut ka ai ka Karuna Trust ka kamjo Karuna Trust ka long ban penyat kumnu ban ai ka jing syakri ki ba nong snong jong gitu ki snong ki bahap apo jong kini ki khatwi tlik PHC lengba susi ka long bang yo jing tip hakini ki sngi ba kidon kumba khatlaingut ki brio ki jongi kidon ki bala arang ba kidon bedang samla kidon ki bala atre kum ki NM arsnem hadu khat sausnem ngiyo jing tip bakansan gani Karuna Trust ka pha ki termination letter ki banong banadu ka sitrik upnai April jong news nam arja arpulai phimla shu bantre hapo kini ki PHC ki ba per ki ba kini ki brio ki jongi ki tre onang ilawat jing tip ngiyo jing tip ba kani ka jing weng ye kini ki brio ki jongi kala sedang shwa jong mentau benai dai namar ba kala don ka jing pani ki kot ka bong ba kala don em ka jing petha na Sarkar ban weng ya kini kinong tre ki badai na kadok ka snam ka jongi bat ki badai ru na kiwe ki jai benrio ko mangitip ngi ki don hadu ar penyungut ki basa weng na kita ki ar penyungut khatlaingut ki na ka jai benrio nyok tre ka jongi dangi wat jing tip ki ong ba umdon kata ka kot na ka Sarkar ri kendet kensan kalami kata ka siti ka bawan na ka Sarkar ka lai puai trik jong mentau benai ka bong ki ban shim kini action ngim tip ngi so thu kat kum kini ki termination letter ki bala mi pat ki bala ai sing kini ki bri ka jongi kalong ba kin tha ya kini ki NM baki dei ban sange no na ka jing wan tre ngi PSC kada ko baki ai ga long ba kini ki NM ki bala tre menta shipho hadu khat sausnem ki don ki battery arsnem bakim simlala ban wan ra ta ka registration certificate baki affiliate Shaki Nursing Council ni so thu baki don kami ki certificate lani kata recognition na ki Nursing Council la kalong na ka Meghalaya Nursing Council lani na kanunu Nursing Council ka baki ni ki bri ki jongi ki la de ban puli ndrei hakum ka jing sngo namar ka kum ka jing tip ka jongi ba hapor baka Karuna ka khot ya kini ki brio bandrung kum kita ki nurse lani ki NM ha kita ki PSC ki ba fair hakapor ba ki let ban interview kim shimla pani kita ki kita ki registration lani kita ki affiliate ki certificate ban affiliate Shaki Nursing Council kendet kensan menta hakani kapor ha baki la trei la katasnem kum ngawi pi ban shu shabe na kam kalong ke ke bangim la ban pediang hakjing sha ki la de ban aipor kapor ka babiang ndei tang si banai lani ar banai ban affiliate na so thu ka don kam de ki let's say de ki sisnam hadu arsnam ban yo e ka registration ni sngo ba Karuna ka dei ban ai kenya kapor ka babiang re kendet kensan ban shueng kam kalakta kan kta ikilong yeng long sam ki jongki ka kamai ka baki kamai man lau banai de ki post na menta ki la tre kin le wat kam shu shai kin yo ni kin nom yo shu ka kam ka na kaliang ka jong ni yo ban kren lang ba ka phone wong ba upan por bangin ya kendu ban ya kren ban pensai ulo ong ru ngi ba kalong kendet kensan ngani ka jingwan ka jong pi menta ka singi tengi ngi ong bala da fi la ban le kendet kensan ya ka kam ba life way trick pio ata ka city na ka Sarkar sitrik la da ai ka termination letter ya kini kinas tengi ngi mla ban le ing ha ban wan kendet kensan na mar bangidang yo jing tip menta ka singi
ti la dau kwa la na ki nong penya jong karna tras ki kwa banya penbet yang ni kam ki kwa banya syong markmat ngi long ki bakloi batat hadu bakila ban penbet yang ni kam so bakani office ka jong ki ban khang na makam don jingmut be finwan man kamai spa nang ni na po ri jong i kham taw po khasian jantia ka sarkar ka siwi ki da ki krur ban penya ri ki khna ki jong i ki ban yo kam pin chu sha kin shu be hasiteng jong ka service jong ki kolong ke ke mangim la ban penyang bala da karuna terus kadang ya piteng man le ya kum kini ki kam nakaliang jong ka seng ngin bud din ya karukom trekam ki jong ki hakini ki khatwei tli ki PHC bala da ngilap bakile bakalang ngim ban si ban dawana ka sarkar ba ya kata agreement ka ba karuna terus kaya te ba ka sarkar ka ban weng lang ka sarkar kan le ki wei pa kila kilti yo kam ne am haki PHC ki ba pera ni kinung ni banta ti ka jingwan ga jong i menta ka singi ha jing sang imut banwan ya kendu ya kinong penyak jika karena trust kidon kat kini khatwei teli ki PHC yang ni po Meghalaya dekat sosi kalong batang we ubri lanu in charge ubadi ban syong hang ya shlong ban station na shlong umdon kat kum ga jingtip ko jongi kini ki bo penyak jika karena trust ki bu tangin da kinong tray hang ni hapo kanik office ndre ki bri ki balak ban sim ka decision hajing sha bangin la ban yakren ban penbet ya ni kam kim sim ladon ha kani ka jaka kidon syabab debon ki penyak ya kam ga jong ki na Guwahati lani ki penyak tempo Bangalore Tek ngi wan mata kasi ban ya kendu te habang ngim ya kendu ngilap badon tang we u kena u betray kani office tingla syong u bun mi ngin khang tala ya kani office mata kasi tak adu bagi nong peniat jong kani karena terus kinwan ban ya kendu ban penbet ya kani kam bangin taw ya kalak kelenti kena makan nomlong ka kajing keta ya kini ki laingut ki beri jong i ki we ru ki badan arpanyo gut ki basha ai kini termination letter te kata kani kajing wan ga jong i mata kasi ya kani ga